Kidan shibun kimat kiba ngidei baniakran watla kibun kibala sungsi ki ong bangawan haka politics bangakwa ban kran ya kania ngakwa bangan ong epi ngawan hang ni bangan kran kadai shua ban yam shua bangin lent nang ne na pathai ngin pendep eka kamram ka jongi dei bangi bet ngi biang tang na menta ka yang kasam ka jongi ngi dei bangin pendep ka kamram haka bay dei bak imlang salang haka bay dei bat baro ki brio pathai naba ngi dei ban perkhan habangi duai ublai ngi dei ban depan syongdor ublai uthau yangi baro ki brio pathai shimla thau tang yangi ki khasi mat kadai kata ka kamram ka jongi ba ngidei ban trai shit hem nadu ko man sim kanu ka kam ka baya dei bat kinu ki jat ban riu ha ka pathai tengah kwa ban kran hang ne yak ei ka baya dei bat kita kimat ki baya dei bat ki bai ki jat ban riu ka ba mi ki jing kulmar na ka wai ka sngi shak wai ka sngi ki ba mi ki thma ki ba na ka wai ka ri shak wai ka ri balai kadai na ba baro iwei nangi ni wanra da ki ki ba ni ai reng ngim judon kata ka jing pendem ngim judon kata ka jing sngotu haba ngi duwai ublai kham tam ha kari jongi ka ba ki ong kari tip bliu tip blai tenga yo i kumba kata ka jat ban riu jongi kam idei shu kata ka jat ban riu ka ba tip bliu tip blai kam idei shu kata ka jat ban riu jongi ka ba ngi don blai ngala yo i ba hakajat ban riu jongi ngila syukran be da kasi da kasang kidan ki bala ong bakane ka beriu kadai ka dakhar kane ka beriu kadai ban sari kamut tang syukran kumta kamut bangilakran benya ublai ngawan hakani ka rensan naka benta bangan keren ki kam ki baya dei bat para beriu henry hapkeren pat se ublai tikata ka jing keren burom blai da ki kam jongi ki bangim shim burom ye ublai da ka ba ngim shim burom para beriu kalong kabom so yaham bat bangayo i baki ki ba ublai ulat hau yangi ula a yangi kilong ki bangi mentoi handa ki ki ba ublai uklam a yangi lada ni thau an mangi ki beriu i thau ki jat nia ki bangi penmong ya ki wei dakaba ni pendan kam ha kane ka jat ban riu jongi menta da ka khtien si tengam pat jutip bakata ka khtien khasi jongi ka don da ka khtien si khtien sang gumne mat ngaru lawan ha kane ka rensan menta kamut dan bakersian manu dan tang kita ki perlok bana kane ka rensan hi ki balas dang ban syai ki bala bun ki bala syai ngayo i kamut daki dan daki hajar kamut arngut laingut ki don kita ki ba pen ngat lang sabat ya ki wei tian na kata kadaw ngawan ha kane ka rensan na ka benta kita ki babun ki bala syai ngam simwan hang ne na ka benta ban kentiu ya ka jat ben riu jongi da kasi da kasang hadu haki comments kamut ki briu ki don ki bala klianga ki don ki bana bar ni namar bangang la temen nga ongam sola syu bangan text han de ong to syu phone yang syu phone tam tok tok an keren namar ba ngadawan khanang ha kane keren san bangan ai kata ka jing no senyang jonga tong dei sembo perkhat ngam don ai bangan ai ki ngam la ban syu kliang e baro akitu ki balawan hakini ki comments ki ba ai men sim yang di tang ublai ban ker khu ye phi shi hajar sha na ba pikir khu yang kat tu kat bangalayo i haki comments ditang kata ka bangawan hang ne mentang kwa ban keren kerpang ba ha khajat ban riu tip blai jongi ngim judon kita ki kitin si bat manu bala thau ya kita ki kitin si ba kidon kita ki briu na bar ki keli ba kitu ki kitin ki bamut kumnu ngam la bangan jubab na ngam tip itu ki meaning kitin si ru
daka kitin khasi rong am tip kadai ne kadai kitin khasi ne kadai kitin parang rong am tip kitu kitin si ke baki jukran haki komen namar ngi ki khasi ngim jukran kitu ki jat kitin dikata kalong ba yin pin sapriang kelang ke pertai jongi ling ba kane karansan kane kadai ka international platform dikaba yin ra shakalang ke pertai da kita ki kitin si dikalong ka ai kaba ngim so la ban priang ha khadai ban riu jongi na ba ni dei ka kamram jongi iwei pe iwei bangin pendan burum yala ka yeng kasem bat yala ka jat ben riu ti so bah sa subscribe sa like sa share sa comment kanang ba yin la ban pendo jat yakinu kinu kikam kiba ublai shim la ayangi kublai shibun